Shubor nakaslem jong unongsan hima. Principal ka Shillong Government College of Engineering Professor Simmer Thong uliathu baka kamera ka baplu ka day ka blabu tiar jong ka sport department. Kumban syukdo ha ka step jong ka khat sandari ukra lingkot arja apu hendrio ha ka por kumba hanyo arpu hendrio minute ay kamala bahajrong jong ka Shillong Puli Shillong Government College of Engineering kala kemding bat julor. Professor Simmer Thong uliathu bawliyo jingtep igani jingja na kinong ap pahara bat mare yu ajingtip hakabede bat kani ke jingja ulawan poi bat gila persang ban pendip ya gading hendai namar bakati ke kamera kade ke bakhang tala kimla lei ai hendai kham hadian kading kala sedang ban pur syaki weipat ki benta kumta ula pendip syaki pulit pendip ding bat ki pulit pendip ding ru kilawan poi bantam ya jingklang jong kading uliat hu baka shimpor hado kumba shikanta shtengi ai ki pulit pendip ding bantam ya gading College phone ni phi baro ka jing ingi kadai ngayo jing tip him nem step kumbah nyo arfun riu nyo baji arfun riu menit phone chuki dar nga ongsar kami pedam ka kamera te ngaru untuk immediately ngi lawan sini hapor bang lawan ngapade nomor ba kita ka kamera hi kadai ba occupy ka sports ki bu ki sports goods te kitera yu ki bu sapor ngim tip nomor andar lokan ki but ki jaja yu ki balong gumno ki tiaru ngimtip nomor ba khang tala mo te ngila persang hi ban use lagi ni ki fire extinguisher ki ba 4 kg tu ngila sedang mendaus ka fire ta ngimla ban peli ngimla ban e nomor ba under lokan ki te tanda kala ding kala mi sabar te ngila phet no te immediately ngala call ru ya ki fire service te fire service immediately la response te hadin bala ya one ki fire service te kila take over maki Gumnoban ayu te takes around nearly one and a half hours 1.5 hours ban daw se ka fire ken tangum tahi te habidi bakani ke jingbu ti ane mentala ya la kan banai la na dan senam ne te kitia habidi ba jing sto fi karkum ki records nomor nga join hang ne ho new tariku Oktober 2000 nei te karkum ka minutes ka ba karkum ka records ka badan profile ki ong ba within 6 months from 7 of August 2025 bagin remove 6 months kan within 6 months te na sports department ro nglai kan do hebat ki 2-3 times untuk ban request bagin remove nomor kumba PE menta ka engineering college kelas sedang te ka college ro ka don kami ki ka space ban set up ki lab ki library ki ni tai te makiru ki la ong bagin remove no nomor ka date ban ayu te ka timeline te kala kod te makiru menindo kita wan access hingi ya kendu hiang ne ong ba within this week kin vakit no te kina kinong trainer sport menin ki don lang ne nginang ya plan hi ba ana ong hi ki remove sa kan ne khanang ba nganyo ban bu no ki furniture ki bala poi nomor ki kuma pi hi te han ki furniture la don ha berenda ha passage kan pat yo ban bu sapo nomor ba ki klempat ayu nomor ki sabi kini kita on lock kan ki beken maki ki ngimtip ki tiara yu bu sapo te menen ngila ong ki ba kin sedang man remove sa kan room khanang ba nomor ngi ka session menta ka second semester kan sedang hau February first week te tangkan no ki khana ki layu kadang biang ka por lada ki ayu thang ba ka jian okum ne puden ong sukum no ken kan kata apa deh mentala ada ketika kamera go ing ledu ban kelas ki khana iya ba menta te kan upar kata nomor ba kadang di tang fast batch kadang don tang si batch lada ka concern department ka le no ban repairing nang klo ti mat kam dakta nomor ya ba menta hi kemud ba kidang don gibi kamera ru ba sin bagila vacate ka sports kitu ki item jo kita ngilala banang house hang tu kanang set of kalap kan te bakan kata te kanung kata re tambarong request hi ka department mo bakin le kloy ka repairing ni tai khanang ba kan long healthy ro atau bidi bakani ke jing ing mo piong mana nyu jim step ka sang bin phone sida to ki lap ne me ta ka din ing ka dinang nu ka sang ban ing kata te ngam la ban ong nomor ba kumbang ong meni under lock kan ki por bangawan ro ngaru katala ro kadang don ngila ki persang bangin penpra ru kae nomor ba kajing tiang ru nomor kidon arngur ki chukidar ki badan ban ngahan step kan kading kan pat mi re sabar te under lock kan kita ka cause of fire ta ngam da tikna gen bale maybe short circuit ne tang kata hi bala ban ong hanre ban ong fall play ne sta te kam ka fall play te mut kalong kam da dan imat nomor ba under lock kan kita
Hatu habedi bakani pila John yang naka izahalan ka FIR ki pulit habedi bakani ka cija. Hai menne man step immediately na po molai police station lawan isar babli lawan nang step te ngarung ladon hangne na du nyo siteng ko maongkat bangan poi te ladon ni nyo siteng te hadu kato kapor ba piwan mapihi te ngakhampat yo ban lej nomor ba ngala along ka metro ka la tedam sudah ka te ngala lej refresh la desi nomor ka fire ru la daus te mo te ngala ong isar bangan sawan ban file FIR te immediately menta te nomor menta tang ka light ru ngila penlib lu berkhoi te ngadon kam mentai PCT gini te tangan fa pechon electrician kumno ka long ne mekanika floor bangan switch on ne ka light dan ngan immediately ngan type the letter and then ngan salej no police station ban file FIR kada bin form ru ki authority kan kumga director ma'am usar commissioner ru ada bin form ru ki higher authority Nakadia ka government dan menurut ka office bawani dan ki lawan ya director te long klempoi tambah long ngai update beji te isaru ngai update bejaki te time to time ki pan update hianga te isar marumbu te education minister jongi ti lawan step but nakaliang jonga DSTI madam director jongi la depute ki joint director te ki lawan baru ka ki lawan step kan kumbakan lagi fire brigade pengkap lai